Mynta nga don kumne tang ki para rangbah. To ngin ïathuh khana na ki por kiba la leit. Sngewtynnat. Tip nga mynshuwa por da. Por ba dang don ki shipai phareng, nga long uwei u nongshad khnam uba twit bha. Bad lada nga siat ïa ki dieng saw san tylli ki dang pei lyngba beit. Nga pat mynshuwa por dang ap masi, lada don ki masi ba da kait nga kdiah beit da ki reng. Phi tip nga mynshuwa nga lah ban thiah hapoh um shiteng kynta. Ka khlieh shapoh um, ki kjat pat sha sla um. Nga te mynshuwa ïathuh ma phi ba nga long briew ba shyrkhei bha. Nga te briew ba shisien ba leit beit mrad ngi ym don kan sew namar nga long briew ba speed bha ban mareh. Phi tip kaei ka daw? Namar ngam don pisa. Te nga shait bha ban mareh. Phi tip, ha ka snem 1223 HK, katba nga nang ïaid kai, nga la ïakynduh ïa uwei u khwai shynrang. U khwai ar tylli, nga khwai san tylli. Bad nga la ïakynduh ïa uwei pat, poi shi lum, nga poi ar lum. Bad kaba khadduh pat nga ïakynduh sa ïa u kynting mawsan, nga la kynting 10 tylli. Kim hap shuh shapoh. Ni ka kata ka jingtriem jong phi. Balei pat phi shu rkhie beit? Namar naduh ba nang khyllung i mei i shait ktik ïa nga. Balei pat me kohnguh khlieh kumto? Namar nga naduh dang rit haduh ba dang heh kumne ngam ju ïohthiah. Balei pat ka shyntur jong me ka kyrïang kumto? Oh, kane ka kynjat ka skei kane ha por ba leit beit mrad. Balei pat kato ka khmat jong me ka rit shiliang? Namar nga dei u rangshad khnam, nga shait khap rip ka khmat shiliang. Balei pat me hiak hiak kumto? Namar nga nang shim doh naduh por dang rit. Paralok, ka por ka la miet, ngin ïa pynkut na shuwa bad ngin sa bteng biang lashai.